ngai kuplay mo ki prok janga barok ki ba shat kerchan nga ndu hak ne ka YouTube la ne hak ne ka Facebook ro mo ki dal sibon ki prok ba shat kerchan nga te man kapor ki shat support nga te wat lada dese mo ki don kato kene ki ba kham support rai babun bade ki support mo te kuplay sibon ai da ka jing kuplay pi barok mo kuplay sibon pila kerchan pila support nga man kapor mo te ka ngatrai babun ki support nga te hak ne ka Facebook mo te hak Facebook te ki bon ba te hakne ka YouTube te ngatrai ki ba support hakne ka Facebook hakne ka YouTube ko ba manchwa te namar ngakhlep patsna Facebook te manchwa te ngale chwa ka YouTube te ka YouTube te ngatrai ki aper mo ki ba support na ka YouTube na ka nakne ka Facebook andrai ngatrai ki don ka to kane bade ki bala support lang na ka Facebook na ka YouTube mo YouTube channel ngadon lai tri ta artri ki ba ngaset penut kam te Haringa hakne ka video ko bamta mo ngan hikayat pi kumno pada bansna YouTube channel mo namar ka YouTube ro kala ban kamai bisa mo bar ki tip bahaswa ka YouTube mo hanai ka Facebook ro phila ban kamai bisa hanai ka video ko bamta pada ngan hikayat pi mo kumno ba phin kamai bisa na ka YouTube channel te phin sina ka YouTube channel mo ngan hikayat pi bansna te naro bansna ban ngan zabatai pi te shwa bangan sna de shwa ban ngan pedi pi kumno bansna pada ngan ngakwa ban keren chwa mo ngan number page mo lada pisna YouTube pidon kam ban yo 1000 subscribe bat 1000 ki watch time kemut ki ba page pi mo te ki watch time ki lese ki ngatrai sa batai company mo phang ka watch time hande hakane ka video ko amtang han supatai ta kumta hi te bat ka Facebook bat ka YouTube mo ka Facebook bat ka YouTube ka ya per mo kerkum kamai lada dai ki video bat ki reel mo ti reel kemut kum ki shot mo te ka kham kamai kan ka YouTube ta kadaw nga o phi ba lese don ka to kan ting lada ki ha ka Facebook jong ki mo ha ka Facebook ki la bun ba ki view ki he ba ki view handai ka kamai karit te ta kadaw nga ai jimut lang phi na bar bangang la mat bro artli mo te ngala su thu ka ai ka ba kham kamai te lada ngi bun ki view kemut kadang kham la ka YouTube mo ban ya ka Facebook handai ka Facebook ka su kamai lengba ki dor kham tam te handai ka video ko bam tang hikai phi khanang ba phen la ban kamai lang ha ka ka YouTube ro mo te ka YouTube te phin kam kum ta hi 1000 subscribe bat 1000 ki watch time te den kata phin haban apply monetization te lada phin kam bade ban upload ki video ki jong la jong mo ki original bi jong la jong hi te phin sa yo ban accept number la ting lada pisim jo ki wei ong phin sa yo use content te kumno ban sna ngan hikai phi ngan sa chu ring da ka video mo te khanang ba phin YouTube mo kasuk tang ban sna rai ban upload te phin ban upload video kasuk mo te ngan sa yak bam ta ngan sna shwa kumno ban sna yak na channel te ngathrai mo don na preng jong phi ki bakwa ban sna yak na ka YouTube channel te menta ka singi dengan hikai no phi mo te ngan sa upload te ngan hikai step by step phin sa page te sibun mo ki jeng hikai phang ka na ka YouTube ngan sa hikai hak na ka channel hi te ngan sa hikai sibun mo namar haban bunkam haban sna kita te tangtang ini lej no shwa ya ka bamta mo ingen lej no shwa kumno ban sna channel kasuk mo dengan pini phi nge shooting da ka video hi haka mobile ka jonga ngen shooting da ka kamera ba phin ui mo phin le kumno te to ngen lej no mo pe chine product ka YouTube mo ka ba kana ka YouTube ko mut ka klempat sna channel mo klempat create o ngen pini phi la don mo ting namara da klempat create ka dang long kumne te ki bala create te kan kin la mo ban pe ki te phin page mo kana ka ba klempat create dengan pini phi ka bala dab yo mo ting ibru ki la create automatic klem ye mo klem kamai te page mo kana ka la create mo te phin le kumnoi kana phin page support mo page support ka khi mo te ka kamera nga te mle le te ngathrai phi thu page hang ne mo te itu thrai te hang ne badon ti te phin klik hang ne ka kerteng la jong mo te nga tum te te phin pe sa jarang mo sa jarang hang ne phin klik hang ne badon ka kerteng jong phi hang ne te ndal ad klik hang ne phin i hang ne te ka la long kum ne mo te phila la ban iyo ka kerteng phila ban ai hang ne te ka kerteng jong phi phila ban chen ka kerteng jong phi na ka YouTube mo te nga su ai kum ne long he te ngan su ai na tam to hi ai na channel mo te la ne kat pa phi kwa mo ka channel ka kerteng de phila ban ai la jong te nga su ai na tam to hi te su ai tam to channel Tristom channel te tam to ai tam to mo pe phin i to mo phi i thu ba mo thai te phin i se jrong ba tho an to safe mo phin safe no te jrong te ai no to jrong mo safe te tam to hi safe mo kana ka handle te automatic kal along la jong mo kana phila ban sina da la jong hi handai babun kal along automatic te tam ne hi phi phin ne create channel phin ai no ne create channel te da endal te bai kum te kal along mo ta kum to hi
te phila ban refresh tu kendiat pe yang ne mo kane kala dai ka Treshitom channel mo te nga shushna nga shu ainuk sai phi mo te kumno badai ban upload video mo pe chapo phin I mo chapo hang ne chapo te kane kala long automatic la click mo pe kane ka kane mo hang ne phila ban create video create hang ne kat ba phikwa ban create mo ke hang ne pe phin I to create mo to create content mo phila ban sna upload video la ne ki reel mo phila ban upload hang ne pe hang ne la UI mo create a shot hang ta upload a video go live create post te hang ne phila kala long mo ban ayo te ban upload pede lada ka khamsuk aphi mo pe chana spot pin I mo hang ne plus hang ne ro kala long he shot te kumod de ki shot la de ki video mo ki reel kum baong te hang ne video pede ki de ki video te phila ban shu sim kita ki video ka jong phi te phila ban upload pede mo te ngan pani aphi pede ngan lek na ka YouTube studio mo kumno pede kan trekam mo te pe ngan bak ma YouTube studio phidon kam mo une YouTube studio phidon kam pede ban download khana ban suk mo te kan ne mo ka channel ka barang su upgrade mane pe kan ne mo itu mo thrai kan ka Treshitom channel dang zero subscribe mo te padon re namar shushna tang ban ainuk sai phi ha te nga thrai phi la ayu mo te pe hang ne phin I chapo mo chapo hang ne kine dashboard kine content analytics te phin I hang ne ba tho hang ne en tu ba dan kum $sign phin click hang ne mo enda phila de click hang ne pe hang ne kala ong to ma phi mo pe hang ne sajorok become a YouTube partner mo te hang ne kemut phila sedang ban kamai pisa te tama wala kata phiap don kam upload mo hang to phi don kam ban yo 1000 subscribe mo pe hang to 1000 subscribe kemut last asne chapo mo ka one of the following kemut ka wei na kine mo phila ban lada phi yo kane hapo lai 1000 mo 1000 kenta hapo lai spa rup san sengi phin sala ban kamai apply monetization le nei phila ban yo kini ki short view pe phin hang nei short view chi spa lak mo chi spa lak view te phi gede ki short video shot te kane ka get kane ka next step mo kane phi ban verification mo verify phi ban verify kane ka two step mo te hang ne phi ban ai be hang ne get notify mo te phi ai hang ne te phin de phin score support ka long ta kam ne mo te kine ki la biang mo te phi pan yo kane phi don kam ban yo kane phin sa kan sa ai la de phi ban apply monetization mo te phi don kam ban yo kane ka voice time hang ne mo phi mo te pe ngan ring lo kham chen jangai lihat itu ka voice time te don kam ban ai to mo phin sala ban apply te ngatrai ta kom to ngatrai phila itu mo ta kom to trai ngala hikai ho nga shuring da kam ka kamera kala ban ki ka screen mo te teng tiat kala ban ki rai ngai scam phila itu ola da phi klap itu phila ban comment mo dengan sa batai chai mo te rai ka suk ta man ka create channel bat ban upload video kom to hai te ta ba phi don kam pan pendep yak to mo te phila ban pendep le se ka bu phi system mo phila ban pendep le ne phila ban apply monetization number hab don kam ban apply ka ne ka Facebook te phila ban kat ba ka ai ka Facebook an rai kan la ban phila ban yo monetization hadai kan ka YouTube kat ba phila ban pendep le setting teng hapo stayo phila la ban kamai pisal la phila yo 1000 subscribe bat 1000 ki nong page ne ka watch hour mo watch time te phila yo ban kamai pisah te ngatrai ta kan trai phila sutu mo ngi scam phila da ngani kai chapang ka YouTube sibun ki video chapang kumno ban sina adsense number hab don kam ban sina Google AdSense hab sina te sibun ki jing don kam ka ka YouTube ngasai sina hakane mo te hakane ka YouTube ngan hikai chapang kane ka YouTube hi te ha ka Facebook badai ngan hikai chapang ka Facebook hi kumno ban kamai pisana ka Facebook handai kane ka YouTube ngan hikai kumno ban kamai pisana kane ka YouTube kumno upload video kumno ban china ki mo kibun hi omrei ta kumne rai ngan sa hikai phi sibun te ta kumne ta kane mo kumle sibun yai kerjaan nga mo yai support lengba ka kerjaan ka phi lengba ka yai jing yai support jong phi nga nganang la mo ban hikai phi nganang la man penmi sibun ki jing hikai ki video te namar khlam ka kerjaan ka jong phi te kumud la da omdon ki ba page omdon ki ba view te mo te ngamla mo ban sina ki video te la da don ki ba page la da don ki ba kerjaan te kanang ai mestim nga ban nganang la shu ban sina ki video la ne ban hikai phiru phila ban kamai pisa phiru phila mo ba ki wei ki la ba le mo phi pa dai phim la te ta ka daw te lengba ka jing hikai ka jong ngai scam phin sa nang ban kamai pisa phin sa nang namar hawa sibun ha ka Facebook le menta la bon ki ba la kamai ba te lomba ke jing kai ke jonga tengi scam phiru mo ki ba khampat kamai na kana ka ki ba la kamai na ka Facebook andai ha kana ka YouTube pi club ki ba khampat kamai ngi scam ba phiru phinsa kamai no mo te tang kan ne khub le sibun